demand to remove from Singapore. We demand to remove from Singapore. We demand to remove from Singapore. We demand to remove from Singapore. Kakunhun jong KSU lambat kinong tre ringkat samla puli jong ka ICAR klami patba ban peremjer halor kading Shah Jrong Kti ki Longkmie batrai ha Cau Umiam dangshen halor kani ka seng kadawa pate penweng mardor ya udin nakani ka skul ba pon kadau kate jingja kala jaman tau snem ha ubna klalin kot bat ubna rempang ha ka baki te ki Longkmie kila kono bagi Shah Jrong Kti ha udin jong ka Cau bat dei hakan riu tarik urempang kini ki Longkmie kila ujuar sundan dak FIR persya ya ute udin Cau Umiam police station batla register ka kes hanong po women police station hakan ni jimi patba balalam khmat ka KSU Umiam circle kedikot ka KSU eastern border area nang ta kinong tre jong ka Cau bat ki samla puli jong ka SAR kilami khroi ban pen pawi ting sokhya bat ru ban pendeme ute udin KSU Islam KSU maju perang lorgari maju perang lorgari banakal yang jungi ginian baro ni dap isyara ke jing susi ke bakrau halor kani ke jingja ke ba une u hedu jong kani ka Cau ke jongi kumudin unot ban le ikini kam ki ba project property ban penbe ikin thei ban khot hagi jaka bukan dong ban penbe iki da kumde kumtai wat om ta kata ban Jrong Kti ban kata Kti kiru dengan so hakani ka por hakaba dei ban kani ke jingja di so ban premjur sikada ai yau ne ubreu amar ba ubreu ba tham ba thap ban thong ban yurai ya ka hok jongi ukon khasi khara khamtam jong kin thei dena kaliang jungi kumki union baro ni snow ba nyim kwa enu breu bon don hang ne ni kwa bai yu ba unmi nang ne na po ka jaka ka jongi ulai suai pat ka jaka mar la daw dong don kum niu jai breu hang ne ka ai ka banja ya kari ka jai benre ko jongi khasi khara om tang kata ya ki khon ki persa bat kum ta ter ter sau tarik nga poi berkat mo ba khot udin dengan lai bai hakam ha ba khot ha po guest house dengan lai guest house tu ubata patrai HA ngom ba jata Cuma boleh sal jenjar kan ni khot bai hakam ba jenjar hada dak na do duna sni na wan mo sni dah hadin uang bat hanga hana pa jenjar yu da pakang bai kiten bo ang manga pan jenjar yu ngan ai bai full day jong pa ka ro shi banai ngan ai pa ta kai nga pa hadin jing tip ong hamlok nei hai sang ong ta mo nim lok ki breu ki khasingi kim julong kim ta mo ukuran kiten ki ba su mong ke yang long kumbang ali dia ong ya kamet jong u ba kan kum ta thona ka pisa te na lo na kata pa nga tieng bangali tre ka ma jong uru nga tieng dengan lek yang awisi pat u ong ke nya uang ni u kta Kti ke yang na phala sngai kum ta nga ba ha ka jing tieng a shi tre wat bangak phen ka ma jong u ke ni ba ngpa ke bu new den ngin tre ba new den Tengok per arba je sedang sing ke por bama. Tengi sedang sing de betres po guest house sedang sing. Te hata ka sing pada ka udang bang po ka dining table one khot usuk nandan mah ukup uang na mana bakat teng kisinang uang ade manga tu uang khot udin sari pi. Tengok uang em mangam dan por bangan lek uang tre ka kamajong. Te hadi na tengah bat ngadan lang bat ibai mah di ikem thai ibai lidiana ngidang tre dang sar. Te khot si khot ba si pertayang ala bun sien de hata yong ke na ikhelet ngan jangan ani wajut ti mangang la dep sien mang dep tip ke jing long jo uma ke jing kran jo uma man kapor. Jadi nak tahu ukat uang yang sekarang pagi ketika jangan nak kata message rumah kata bisi room. Ukat yang hang tu uang nak pihak berpengkuit kena ketamrang. Orang hoi jangan terpengkuit hadir mata ngabat pengkuit dah. Jadi uang yang apli tu ketamrang. Uang akan lok kakang kalau uang nak em kalau apli kena jemput uang niat. Jangan langiat uang yang ya lek cepat. Uang balik sangat lek cepat ngamlek dah. Hadir nak tahu pada ukuran pada tikin nama korang kan. Nak tahu pada ngasami ngasapet nak kena. Pada tre kamera apa ka din ka kamera jong apa office ro usikran ya karyam ka bank ya ki usikran bela la kinjata long ka jemut jong long umut sini atau hukum kan persa ada ya kata kasan daripada ukuran syai dengan ngilayo jing tip ru wakani jingja kam dei tang kasin ka bankom ka dei ro ka jingja ka ba uni he officer ula jumlien benle ini ki kam wajat porati khamtam ye ki pardo rasnam jongi hapa phai pat ya ka kam kabag kini kinong tray ba tray ni kamtam ki food grade ki bahap apo ka contractual labor bunsin ka kam juki ki sha nyon hadu ka ta ha ka ba ka tulop ko jongki kim juyo ka por ba piang bar haju ka por ka kam ka ba ki tray ki hap yom me hap shu ka kum ka rukom tray ka jongki dei ha ka lor ka di ka benta ka ba na kaliang jungni officer unang yo lat shu kon sim kabu ban penbit akum ni kamtai ban net ya ka ktien ka boong u ya lada kloi ban le ya kata pular ban ai de kini da kani ka tai ka jing pular ka jong u war haju ka po na kaliang ju ka seng i penram ru ya uram sing u bade u staff u batrai kani ka jaka trai ba hadin kani ka jingja
nakaliang jung ulah long siang penwan hakaba ulah nut penwan terwa dak pisah ya kini kilong kemi wan penbit walada kin ada pisah kin sengap no ya kan habide ni ka kes wat nakaliang jung kaseng ni kentu ya kabor jong kaan ba hadir wa de register ya ka FIR ba kidai ban kam mardor ba penstom mardor ni buriu walada nakaliang jung an kimshim kimle ai nakaliang jung kaseng ngin shim nak wilanti walada jaga ke jingja ka basumsi ngimdon ke jingkle